Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadin bak sorkar jela, kala ajing bed man pleno ya ka Ïewduh, kabalong ka wini ki kat khayi ka bahe tam ka jela mekhalia, nakaliang jong Hima Mylliem bat ka Khadc Health Autonomous District Council, kala yashong perkhat Gumnuban peniat ya kalong kaman hapok kani kayo khamtam hakabai day ba kajing Peit ya kinong wan sia wan tada bat ikinong shong yo ba ki depan buat renti ikijing betha ng sarkar ling ba katnat ka koi kakya habai kren bat u executive member bre Peit katnat enforcement u ba tay bor lang pathaw ule thu ba ka de kamram jong district council ban ajing rap i pulet jong Hima Mylliem ban Peit ya kajing ya Peit ya renti jong kinong wan yo nakaliang u ba tay bor ula ongru Baka council kalabu ya borok ki pulit enforcement ban Peit ya kajingya renti bat kajing buat jeng ki patba nong wan yo ya ki jing betha jong hatnat ka koi ka khya bat ul ongru baka council kalabu daka security wing ka ban Peit ya kajing rong jingmi jong ki patba bawan don kam hapok office jong ka council adin bala arai ban plin Ïewduh kawan kajing kili pat ka bede bat kumno ban pen buat ya ki patba ha ka bede kat kum kajing betha jong ka tanat koi ka khya Kalau dapat sekalian di police department ru di duna manpower nakaliang joki te nakaliang jongka meeting ke bakielong nilai rai ba kan assess no kan council enforcement wing yaki police im anti po tudo total strength nadu superintendent hadu constable gidan saw new saw di enforcement wing hi kini ki badan manta new saw ngut ki belong ki regular Kini baru apen involved lo po Ïewduh nomor ba ka area Ïewduh bagi play ki point bagi pat ba akin rung dia lah divide daka zone bagi team ki pan Peit itu ki jaka ki pat ba ki rung kana manyo ban batai ki ya ka tu ka jing tha ka tanat ko khya ko no bagi ban bur kana mangin laj nang ni kunyang simpang dia ada dis council pat ko kitut mencam ni la create a security wing Deka security wing juga enforcement wing pa ka sim ka Peit ya ka jingrung jingmi je pat ba hang ni pok council ban kiro ki Peit ba baru ni ki haban buat ki protokol ba ka sarkar ka bu kadan ka group ki team nagani ki team la rotate sisingi ki le duty sisingi ki rest sisingi ki le duty sisingi ki rest kita ki de ki bangila le kita kane bangila bu akom ngani ka puar ma nomor bagani ketika kelam kabel kata ya baru salansari te ketika responsibility jungi ka dis council maka Ïewduh ketika part ng dis council hil ken ya kabangi habani simbatalang nagamenta bangin Peit ya kabaha kamet hi jong pat ba jungi bangin yo bani simbata nawata kumno bangin la ban yada ki jingwan jungi kelam sa kini cekak nakaliang juga dis council menta ngila perkhat maka bentak umur bangin penklan hadian ketu kejingja ke belajar sistem belenya ya kejing siap tahti jongki spai jongi pelit jongi dan kalian itu council mengaku ia mencari sebelah simti ini kam ngelah boleh ya ka ki bentak gitu nampak ka schedule ka baidai buat kenika jing terkam dari council ni bah tu katam kenika village and town police Habangi pai sepang ni ka village and town police ni iba house nam kena spak kena puela pas haki yang long kila pas ni yang dorbar jong dis council tamak klam yo asan na governor ki pas lang ka Gente Hills ka pas ka Khadc Hills autonomous ka pas tamak bayo asan di tang Gente Hills ka Khadc Hills autonomous council klam yo dementa ni la sebiang ti file bangin budin biang ya kabala da ka biang ka bit ya ka bangidang ai biang saki bor ki Peit ya ka bede bat ka legal views ban ai ya ki views joki balada kani kala banong inyekan state government balada ka ngila ban yo asen no kini ka village and town police ngin penrung lang no enforcement wing bangin don no ka jonga district council police te sin badan district council police village and town police ko mangyong te kamot ngilala ban perkhat naga benta bangin ai kitar na ta ki ikini ki pulit dis council ki jongi
badru ban ami kiru ngatarai inum dan jing nomor bangi di constitutional body idon lak jong bentaw ngi di bentaw perkhat jing yar jong ka dis council ka jing trikam jong khasel autonomous council ko pitem ka include ka southwest khasels ka west khasels ka riboy ba east khasels ala Peit ya ka jing don ki enforcement wing ka strength ka aduna palak bangin lit ban Peit ya kita ki jing don kam ko ka dis council ka pemi kanang gi enforcement ba check trading license ba ki bentaw ma dan kalian jongi nilai perkhat terus nak kata bah yamanta kadang kerdu besar ya dis council te ngidang dan nak jing perkhat ba kumno ngin penklan ye kini ke department hak jing perkhat jonga kalau balada kani ka amendment of six schedule kan wan la syadang la yo direct funding kemut ngi lala ban ries one battalion ru ya ka lara ka urlong le kata ka village and town police kemut lala ban ries ya kata ka one battalion but dan situ pi kendiar kini village and town police kan kam penklan bor isnong makan long ko malong inline kum ke BDP orang masnong saya la bandi special police officer kum ke village and town police te ringkat ka seng ka bangin ries ngin sala ro ban tukup bor ki orang masnong kanang ba kajing Peit kajing kmi yaki barjala ki barung ka caka jing ki bawan kai pateng lingba kitu ka village and town police unit ki bersection ki lala cak yang juga apa pan ni report ngasong ba ki police enforcement jungi kilale kam ka ba ban simbatalang kila sutu wana kitip ba ka banta ka jongki kam na de gen ke duty ten re hakum ke por pan ki dokumen sim ko da jing perkhat lem boro ki la simbata ai khoble ki police enforcement wing baro ki baron du superintendent inspector sub inspector du constable ki bala simbata ba ngai scam ba ngin kerparu ye ki patba khamtam ki berung po Ïewduh ye ka ke jing ptha ke jong ki ma la ki ki police jong council enforcement ni police sim pato but bet berhenti kadang mengin like dengan ke jing ka balawan mantap ye ka ri ke jong